Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Confederation of Riwar Mingi Local Darbars hakakat pratre gunai tung arajal arpun riu kalai merjing mod halor ka longkaman haka let kawan nakasurok latling kot syakathan barok away kamtam hadin bala jankot shibnai baklam patle ya ka benta surok ka bala dukot naka jingbam ka om hau benai bala dam. Confederation kalapan pau bakal long ka aka ka basngokya bagi bor badai pet kimpen yaki sin jam ban maramot yakatik surok ka bala dukot. Susu kalau benram, baka surok sipor na kajaka uba krikson lingkoi ru don kamban penbha barang bu jing akan lek kawan kat badang sna ya ka surok ka bala dukut. Uba wonderful nong rom umentri ka hima khairem ulaong. Baka daw ka jing dukut ka surok om ban kenno ya ka mariang henry ka dehi na ka jing pen bathai ya ki bom pen pramau lani ki blasting ka bala pensen jor ya ka te ka benta bat ka ha baka yolat ka sambat pentua. Susu ulang bakadai ke jing traitor ti ke company ke bala penlong ya ke surok bandukut namar dan jing sim kia banyada ya ke Hadir meredep ban syong perkat hai bedai perka Federation of Rong Ruan Inyo Kondor Ban. Kani ke jing kut jong ke surok. Kamdei na kanu ka bo jong kamarem. Nrei kum ke jing yo i ba kalong dei le ke jing kan palat tiar penbetai jaki mau. Kalau don kacing orpak jong ki mau kamtam kumbala ongi presiden mene jong ka presiden ba ya kateka kawan najrom bat kasrok kadan sepo. Tina kata katau ya ka ngimju la ban khang ya kata dem ngimju la ban khang kini hisin mak la don ding kata dem ka ayat bai ka sin bala don ka hot wa kala akhir bai bat kidon kicing orpat jong ki mau nakata daw kala ban rat don ya katuk rok hadu kini kisni ki menta te kabor jong ka nimdei ban la ka ho nga tit ba ki katuk ani ki rorang ba ki balai keren ha bade bat ka jing pen sange ya ka jing ya jong ka kum ba ka dei ban ya ndei kini ki bor kini ki start engineer jong ka NHDCN kimnon ga jing patiaw haga bade ko ni tin nomor kata daw kawan kane ka jing dukot jong surok ka bom dong su ya ka bot ong dak mui pa nimdon man kenno mani ban ai ka jing kit kli ya no no dai kini ki baro ki jing ja ki la de ban ja ka dei ki jing ngong torti ka dei ka jing bom bo ya ki dak kisin haga bade ya kalau ada ban penjot kum bala ja gitu kisnem ke jing yap mo ki bon ki mensim ki bala ja sikan ka dong katany hendrei kamdon kata kasin ya ka jing penjot ya surong kamdon kata kasin ha ka bade ban po ya ki mau ha ka bade ban bo bat kamdon kanu kata kasin ha bala yo ya ki mau ka bade ban hap na jrong ru hendrei kini kinong trei jong ka surong kimdon ka jing snow kit kle hagbade ban trei ban hagbade ban ya kanu ka jing kers ka jing yata hagbade ber kinong li nawan tegane namar ka jing ja jong flam sakane ka dong ka than jing kamnong ka baso bat ka jing ja ka jing ya jong flam anda kala dei ko por kum hakini ki pole menta kalong bai jan baro ar flam menta Nakaliang uba Joy James Roy Komaulo, President ka Federation ulaang. Bagi sngot tenat baka KSU bat FKGGP ki angnot ban wanra ya kabha kamiat hakathan Henry Kim patnang OEA ban kersan ne ban kentat ya kajingtmu ban lechna surok ki arseng haka ar polai terek unaitung arja arpun riu. Ulaang bakum ka Federation kampat yo jing tip bat kinhap na yakmi ya la kajaka baki mut ban sna surok ka dei jong ki regimen ni jong ka sarkar. Kat penang ya kini kesok sekman nginan kermen ba kajing sok jing san kan wan no kai tengi po perkat man ba kene kesok ka hap biang man te kajing hap kan kesok ngi na kajing lasting di company namar ba ki klem pe je ka to kawa ka don jerong kesok ka don po te
ngai kerman ba ka sokar kan la kam kloi kan slok tamba ngai ba ka por man kanang Islam ban man ngai man kini company kanang ja te nakalem mangi ja nakalem ka federation te mentang ila yesim karai ba nakalem ka sarkar kan penjanai fa ya kete slok sete sirong bagan thamau no mentang ki kti ki bala isir khai natai surok ro ibarit lada kadon kalan nagi jaka nagi try kendau ba kin kampan ha ek surok bagi kali ha kin lain namar ki kali kit marba mardi telong sistem kin kiudor ki marba mardi te khanang ba mentoy poj ba te ngi ki bo ke jing kerpat lang ba kan ke jing kren mentar si ba kin ai lat ne ke le ha ro kin hier sekan ke than jungi kin hier ki keu te bakin penbiang ni ke surok namar kum bagi pai mentalong ba ka surok kambiang le namar ba ngi sungu buram ya uba kring lengkhoi namar ai ke surok jungi rong jimat jungi ba ngin yai mangi jong ka than jwa te long ila prakhat na ka than jwa jungi te ngi ai khublei ba krikson lengkhoi ro kum ka kata ke jing kata ke mensim ba khlo jungi mo te nge kerman ba ke sarkar long bakan la no mardor ya kene ke surok ka bana jong ba khrin chete cheneng ba bakan la no mardor bat ya kene ke bahap ro bakin sina no mardor te kade kata te ngi kerpat ro ba la kumnum no bakin sina ro na katu ke jaga ke bahap surok bakin sina surok ro na ton nai ba kan thaulat ke suka te nakaleng jungi te lada ka sokar kam sim khia halor kene ka jing kerpat ke jing on jing nam jungi nambar ki paj baro kila ya jing jar palat te lada ka sokar kam snam ke ngin berseven pelong ya ke jing khio ka ba ngan ong kum no namar nakaliang ka sokar kala ai ba hagi company te kini ki company teng kilong ngin ong kum no namar ba kini ki company long ki wan rai ke jinga ya ki paj ba nalor bangi hap yai de kapor bakilabo de kapor te ladangim poi ha gitu kapor himla man yai te mentalele saban dekot ke surok sagilentir ki bariat te kata ka de ke jing a ka bakrau te menakini ki por ke balai te ketu ki jing yap breu ki jing hap ki mau te kadon hi ke jing a kadon hi ke jing sme ke jing ting kata ka ba don bai hi tang ba teng ngin le no la dang ngin le se selong ro ngin le ngin wan ro ngin yam ngin ba ki kam ki jam ro kan don hi ki jinga ngi hap hi ban yai wa teng wa de yap ro la ban tem te ta ma kum ki ne ngim kwa shu ba kan nang jia ha kan ne ka than jungi ba kan nang jia sa chi sen ngim kwa shu te ngi kwa ba na ka leng company ba na ka leng sokar na mar ke le hi ya ki de ki jinga ki bala jia te ha ki nu ki jaka ke ba ima kila de ban perkhat lapa kai be kum ki mau ke be ban hap ke be jaka be ban toa kila de ban thaulat lapa kum no ban plai khnang ban like no ke jingjia ka ba sumusi nagaleng ka federation lai ka no ngendap de ke jingkaman namar ka federation lai ka de ke kme te ngi kan no isu kaman mar ke khon samla jong ne ka than yuar mangi ro ki mission kliti ki yen ban kit ye ka langkor te ban thaulat ye ke jinga pa ba te kat no tam le ngi dap ni sngan mar na kaliang ki ni ki samla lo ki don ki jing ki kle na mata ka jong ka thang te na so ka ta le ga badon kam palat te ngi le ngi na ki ti ka mon ka nyang te ngi ni tre lang ban baro ki kin hon jong ki ni ki sen po ri wan ni te ngem not ban ong man ra ter tar ni ti slong mar ba ha be dei bat ka jaka ka de ki jaka private land jong ki breu te la da kan yo bor na ki try te ngas ngo ba ngimla ban tip hadu nu upot jong sarkar upoi la ren dei upot bala siu ko sarkar te kam ni lai ne man ong pat chule ti se ka jaka ki breu te ngam pat not de kata kan pat da tip ba ngan ong banga persya ngam not ban ong bangan ong bangin ya se khamat ngam not ban ong na ban ngam pat yo jing tip ni ba de ka jaka nang no ka pot ka dei ke jong sarkar ne ba de ke jong simen naman tang liti yo ki khang ki try te kata rolong ko ba te ngam not ban kana ba de kata tamba ya ke jing thu jong ki samla te ban
penim ya kadang katanya je nga aja gersam ke jingon nang dong sunang te ke bebon ba ke ban la batai syu he te watang ban lei ban ban ko mangala om na long lembah gini ke jinga ha kene ke surong kila inda sungu hun syu ko mesem te ban lei ban ban te na ban ta ke jing don kam pelat ban lei ban ban silong te ke ban se ban syu lei la ka lei ndai ban dong lei hi bom don kam pelat kim kwa syu taman kiu sete seneng kan ban her ban kiu ro nomor ba kini ke surok long kila jenjar pelat te ke sarkar ro kadai ban simkhia kan halor kane Uba Julius Majau Serdar ke Rat Maukham Hima Khairim ula penpau bakijing bam syamsin jam gibor badai pet ban snaya ke surok baladukot ke penling ai kinong song snong ki bahab ban mat jing hakalet kawan ke ket ke ba ke baman la ke sngi ngas ngeu ban ong ba ke ba ke ji kenduk jing jong kene kadong kathan abangi pet la longkum ketu kapor kampalat ya ketu ka jingpang kubit lade kampalat ketu ke jingwan jong klam karuna ke ba ladangi ya nujor ha kipor ke ba mengi ha nado bas dang kum kafidusion kla sim khelang kamtam ki kle no sonsiar haman lagi jaga ke jingmut ke ba ngi ai ya kane ke company ban sukum no ban trei ya kane ka lan ndai bon kim simas ngam bat kawai ke ba endalai kendu ya ke jinge babon ki nong sinong ya tho bon ke jinge am tang kata ke ba chia ke ba ke jingiap jong ki sembriu ndai ke jingdo jong ki marep ke jingdo jong telong ro bon ba te ke jing hiran ke ba asir khai khat ba ke jinge hakini ki jinga leti ke ba menta kabaki bril jong kane kadong kathan ban la daya perkhat mangi ban her ban kiu komot lalong kemba ngi IT la kejingim kamtam bapli ki kup siliang sem siliang ban perkhat kumno ban yo kabam ki hab ban perkhat bon sin te kwei ke bam ki kendo jinga kalong ba tang ban penbiang ka ba skut khun ki ba rei kumno ban pendap saya kabam jadi nak kata kum ka federation lokal dewan mingi bat ngi dei ki kle no sensar jang kiraj ni appeal bat ni kerpat ya ga government kamtam yang ada company kadai ban ino nak kata jaga ka ba kut kata surok bat kadai ban nom penslam lada ka penslam kumur ka cingiap jong ki bobon balang kanang sirkai nama bang ya banyak nakalti simet jong ki breu ban nakalti ka bakhim do dengan semua ba ngas ngobenong ba kum ki klik dong sensiar jong kane ka dong riwar mingi ngi ong ya kane company bat ya kane ka sarkar kadai ban le kham kloi khana ba cingiap jong kane ka dong kathan kanam wan Habatin pej bahaki kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.